kum shibanta ka jingïalehkai ka Republik de ka arpun ru terikalan kuat arajar apolai. Ka maukan raukop komiti kalapan long de ka jingïalehkai phutbol haka Shnong Mawlein East Khasi Hills District apdeng ki artili ki kanhun ka kanhun jong ka pai 11 persya ka kanhun MCC 11. Haka ni ka jingïalehkai lawan bane shibanta ki rangba bagi samla. Haka ba ka kong amanda pakenteng kabade ka chairperson jong ka MCC kaladon langkum ka kongsan bat samru iki kusnam. Republik Shwa, ya pibaro. Naman kadi ka jingïalehkai man ta kasmi, jingïalehkai naman ta ka Republik, jong kari India be jongi. Dalam kumno ru, ngiray banlong, tiba snoret, tiba long humble, laga de jingïalehkai na, la kanu ka jingshat na, ka jingruai na, ka put katem, kanu ru ngiray banlong tiba snoret. Ba man ta kasmi ngistunat ba ngiyo ya ka jingïalehkai, na prengka, mau kan rokop 11. Batka babante doang 11. Te ngalai ngai kum ka chief guest ngai ya syai bro angliang hi. Namar kamu ka rokop 11 udah jongai. Babante doang udah jongai. Niskunat ba kialong kumjo. Kiyo tap marshigol. Te kata ka peni kadak dong ka jingai ka kemepa bat pi ki kon baro. Te ka kit pocket yang ya pi baro.